Kejingpen kelas sendat ke sorkar ye ki kot pulih syllabus jong ke embos cha ki kot pulih jong ke National Council of Educational Research and Training NCRT hakani kesnem kala pelong ye ki karkhana shon kot ban penbiang ye ki kot kisla hayau hahat kani kejing kerdo bat jing thli ki kot ha ki dukan kala pelong ye ki kemi ki kpa bat ki khna school ban linear kliang liang hakani kapor Kesorkar Meghalaya kamshim laplan sani bha haba kashim ye karai ban pen kelai ki syllabus na embos she NCRT kumta lami kini kijing habalas dang play ye ki school how news nam thamai HWC Education Cell CEC Giliwan ban kendo ya Education Minister sa rakam sama kami juga tikam kujungi pabedai bat kamat bat kujungi kaba gi hakini kisni ba bubun ki kemi kipa kila uat lanam anor kajing bungdan ya kita ki textbook thamai kum ka NCRT ya ka bala pasukat ka embos ngedum tausen bat nili ba ki bubun ki kemi kipa bat kila pa kujungi ka bakra kujungi marba abakilai banwa ya kini ki kot ketam kuntup ya ke English ke maths ke science haki jaka dikot ki badan hakeleng juga ni ganung ba shlom kimi district do kimshim na yo kita ki kot marba ki dongdi ki batai ba kemdan ya ta production hendrai nakleng kasang nila yo benikren ba minister concern jongkan ni ka department but the batai ni ba production jogi di kot thamai ka kun ka NCRT ka kadang ka production ka ba pura ka babiang but department skam ba hakini kisni nakaleng ka education department kan selapan in pilot ya ki ni ki kot kita ikini ki ka English ka science berkenat sabaro ki kena puli berkumjuru segi school but kelong ba ilayo ro ben contact but ki publisher but nakaleng ki publisher ki long ba ka production jogi ka jogi ki kot ese ki hot ni namar ba di supo pa kadai ka jike ka bukra tentang ya ki parents ki kena puli dari kini biak school mereka dan ka jinge ka department namar ba kadai ka namar ki wanra ka changes how news nam reba rengit skam bat ila tu yo education minister ban nation kya mador ban pitikna ba po kini ki ar lai tayo kini ki kot kini lai kini ki kot ki bade ki kot batongkam ka kon ka NCRT nam ta ki kena puli juga embos nak ban penpai no mador syaki kena puli semua berpengaruh bade kini kuat ba di semua ro ban ong ba nakulang jong tadi ke isu ni yo ni kran ya kiro but i minister concern no luar lemar bunyi iba dan we MLA nakulang ka iba baret adibat iba laris ke isu meni na po assembly luar ka jing rampalat jong kita ke by school bat kumjuru luar kata ka jing rampalat jong kikot slak kapok kan ka jelam kelia haki school bat nakulang keseng di kwa ban syukuntu ya ki bor penyak dan baki press media di bor penyak school apa kami ka jelam geliai berkoi bakin lese kin peknya bang halor kami ka jukio dor parat jong ka by school namar bang tep bagi buon ki kena pni jongi hni pa ujula kidai ki majority hi naki kidai ki buan naki longyeng ki baduna hakoyo ka kot khamtam naki thanyo kendong palada ka jing puli ka jongki lada kata ka by school ka jongki khamtam ka tuition fees kala long parat ka ba ramhadu kata-kata kan shenjing khamtam yaki kena puli ki buan ki shnong nonggendong namar ba lada ki wan man puli sasar lada khenteng ka bayeng ka baisam ka baibam nanta ka bailet ka baiwan khamtam ka by school lada kidai ki babun sipara let's say dei ki den sausan wot ki bahabon puli shlong ki kimi ki pa ki babon ni teb shan gendong kidai tangi akiba rapariang balada ka by school jongki ke by school kalong ke barang hadu kata-kata ini semua benang ba ki kimi ki par ki dan bor ki numkat ekta ka bor ben kersan ya baru ki kun jongki relasi ki hab kersana tak ar lain god but kita ki ba shadin habal ieno nomor boleh kim kot bor su kumtan ko yang keseng semua ba hakni ko bor ben kentu ki bor punya school ba semua ba ban kin review ya ka fee structure kamtam ki tuition fees ban Yesi na dadan kanu kelat kalinti ben kin passenger bat krang mat perkhat lem nam ta kabet kabyam bat kham ta me yaki khna ki buan ki longyeng ki ba tunah ko yo kat